Guys, welcome back to my channel. Te good morning ïa phi baroh. Te mynta ka sngi nga dang ka por ba phylla ban pyntip ha kane ka video. Te shuwa kata nga kwah ban ong ïa phi kawei ba wat nym sngew ei ei namar ba mynta dei dang step. Te ngam ïoh ruh ban leh video ha ka jaka kaba shai uto, nga don hapoh bathroom namar ba hapoh room ong ki dang ïathiah namar dei dang step kumto. Te mynta nga mut ban brush teeth noh, aïu noh kumto. Te shuwa kata nga kwah ban ïathuh ïa phi ba shaei nga mut ban leit mynta ka sngi. Te mynta ka sngi nga mut leit sha kawei ka jaka kaba, kawei ka jaka kaba pawnam bha. Te nga ngeit ba baroh na phi phin ïa peit ïa kane ka video haduh ban da kut. Nym ïa forward ïa ka, sngewbha ïa peit haduh ban da kut. Te wat kumjuh kane ka video ka long interesting bha. Khamtam ïa kito kiba sngewbha ban peit film, kiba sngewbha ban peit, kumta hi kiba peit film ïa kumto hi. Te nga leit, phi sa ïa tip bha shaei nga leit. Te to sngewbha ïa peit ïa kane ka video haduh ban da kut. Te kane ka long ka jingsdang guys. To kata ïakynduh shibit, bye bye. Te mynta guys, at the same time nga la dep khreh. Te phi ïohi ba nga la phong tang ki hoodies bad kane, te bad ka patlun namar ba i miss i ong ba ka khriat mynstep. Te hapoh kali namar ngan shong kali 6 kynta kumto. Te ym don ba ïohi re hapoh kali te i ong phong na kaba comfortable. Te nga phong kumba nga ju phong ha ïing. Nga la phong kumne. Guys, mynta nga dep leh makeup khyndiat, nga khlem leh makeup beit ïa, nga ta tang mascara namar I love mascara. Nga ta bad lipstick. Te mynta nga khlem ta foundation ei ei re namar ba ngan thiah poh kali, ngan shong poh kali, ngan pap poh kali, te ngan ym waste re kata. To kata ba ngan ta ngan mih noh la katno baje, 6 baje ngan mih nangne, te mynta ka dang 5 shiteng. Te to kata guys, ngan check shuwa ïa ki tiar jong nga, hangto ki la don dum ne em, hangto ki dang duna ne. Ta ke ha shong ngin dei ban check mo ïa ka duna kumno kumno. Guys, mynta nga la poi hangne hapoh academy, te nga dep fill ïa ka form ruh kaba long kum ki consultation form kaba long kum kito ki judge hi. Te nga poi hangne, la dep hangne, te mynta i miss i phah ap ïa nga hangne namar ba lada don ba wan, lada don ba wan hap ban shu ong leit shajrong, leit shajrong, leit shajrong, hap ban shu ong kumta, te mynta nga dang ap hangne re. Mynta shuwa hi nang wan. Te to kata hi ne ap briew te. Namar ba ki hap ban fill ka form kumto te ïoh jia ei kumto. Te hap donkam ki emergency number. Te kumto kein. Te nga tang la dep te i miss i phah ban namar nga poi nyngkong ma nga. Nga poi nyngkong ma nga. Phi tip ba nga ong lada nga mut ban leit shaei shaei ngam ju aïu kumto, ngam ju slem re. Nga ïa beit ïa ka por te to kata. Guys, mynta nga la dep hapoh bus, ha ka night super, dei ruh bus, te nga don hapoh night super, te tang ïa jaka shong. Te shabar nangtung. Te hangne hajar jong nga kan shong ka Shweta bad hangtei kan shong ka Palki. Te don tang double seat kumto. Te na kata ka daw te to kata guys. Mo nga kap ngi phin dang leit. Ngi dang wan thied biryani namar ba ngi khlem bam ei ei mynstep. We are here. Biryani. Te to kata guys, mynta la shai te ngi la mut leit te mynta ngi dang order biryani nangne te ngin ïa bam, we'll eat a biryani because we haven't done any breakfast. So guys, ha ngi la leit. Te ki dei, ka dei ka surok metro, te ki halor. Ale, hangne hi nai ale. Ngi mut ïa bam tu biryani. Bam biryani. Te shabar la shai. Te ngi la ïa leit. Guys, ko nam soi ei namar ban nor ban wai te nga la shu ring kumne nalor jong kane te ka long blur, ta wat song ei mo. Guys, mynta ngi dang ïa poi ngam tip re hangno kane jaka. Te nga dum ne nga thiah, nga khlem ring video re namar ba mynne mynstep nga la khie dang step. Te don kiba ïa shat, ïa shat, nga te nga thiah because ha ka por travelling nga sngewbha ban thiah. Em da ïa leit na ïing kumto, ïa leit kai na shnong kumto te nga shat hi namar ba na ka jingrwai shnong te mo. Shane ki ïa tem jong Hindi ngam sngewthuh ei ei re. Hooid nga sngewthuh tang ba long ngan ong kumno, ngam nang te ban shad. Te nga shong nga thiah beit. Te mynta ngi la poi ha kaei kane jaka ngam tip re. Te kane sngewbha nga thiah duh ne te ngam tip re, mynta ngan thiah ne ngan shad ne ngam tip shuh namar nga la khie mynta. Te kawei nga lost bha ba nga khlem rah sopti bun re, ki ong ba kin ïa leit ïa lam kai. Nga khlem rah sopti bun re, ngan leh kumno kumto. Mynta ngi leh re mo. Te mynta ngi dang poi ha kane ka jaka, ki dang ïa leit washroom baroh. Te to kata guys. Mynta ngi la poi ngan sa pyni ïa phi mo. Kwah ruh ban mih te ki ong ïa nga ba hana ban kynshiong poh kali te ngin khang ka kali namar bym don briew re. Te ki ong khie shu uiñ pyngngad habar te baroh ki ïa leit washroom shathie. Te nga ap hangne hajan ka kali namar ba ngam kwah ruh ban leit te ap ngan pyni ïa phi ka view ka best bha mo. Kane pat ka jaka kaba nga don mynta te ki ïohi. Oh, kane ka dei ka hotel highway. Phi kynmaw kato ka film Total Dhamaal? Nga tharai kane hotel highway. Te mynta ngan pyni ïa phi ka view ba long hangne ha khmat ka best bha te to kata guys. Ka sha kaba 25 tyngka. Cheers. दारू पी रहे हैं हम, पियर कर रहे हैं। देखो, कोल्ड ड्रिंक होगी तो भी समझ सकते हो। चाय खत्म। जी madam. तो गाइस, हमने सिर्फ चाय ही पिया, ये भी कंगा चा, क्योंकि हमारे पास अभी फूड। Te ngi dih tang ka sha, ka sha ba 25 tyngka kawei. Te to kata paralok baroh, da. Hai. Ngin sa kynduh pat ha bus, shibit dang la poi te ngin kynduh. Mynta ngi la poi hapoh Haryana. Te ngi la jan poi hi sha ka jaka kaba ngi mut ban leit. Peit u lum ba best ba best ham. Ngi la jan poi ri shi. Mynta ngi la jan poi sa shi kynta shiteng. Ta finally ngi la poi, te ngi la poi mynta ngi la don hapoh hotel. Te i miss jong ngi i dang arrange room ïa ngi, i dang arrange room ïa ngi te. Ngi peit mynta ngi la ïa mih nangne, te ngi la don hangne, te ka venue ïa kaba lashai te kan don sha la ka jong. Te mynta ngin ïa sah hangne hotel, te to ïa peit ïa mynta ngi la poi. ये देखो, कैसा लग रहा है? Lada dei. Ngi la ïoh ïa ka room ka 212. 212. पहले ये बता दे। Lai ngut, te ngi la ïoh ka research. Ers, dei to kata guys. To do. La poi hangne hajrong. Te kato sha paralok jong nga ka dang ïa ap shapoh, namar ba ha kane ka lift ïoh wan tang lai lai ngut. Te mynta ngan ap ïa kato ka paralok jong nga, kein ngan mo. Ngan ap. Te la wan. Our washroom is also quite good. And our bed. और मुझे दे दो फिर। Guys, thirsty. Te kane ka dei ka room ka jong ngi lai ngut. Te phi la ïohi. Kane ka dei ka TV. Kane ka dei ka almari. Te bad kato ka dei ka um, ki jingbam. Te kato ka dei ka jaka thiah jong ngi. Kato ka dei ka jaka shong. Te kane ka dei ka Shweta, kato ka dei ka Ayu, hangne ka don ka mirror ruh, te kane ka dei ka bathroom jong ngi, kaba best bha oh. Kaba best bha, peit phi la ïohi washroom. Met geyser ruh don. Kaba best bha kane ka hotel. Te Mynta guys, mynta ngi la poi. Te mai. Te mynta to lada ïa leit shibit shaei shaei te ngan sa pyni pat ïa phi mo. तुमको पता है जब मैंने कल ना कबोर्ड अरेंज किया है तो मेरा पूरा कबोर्ड पे ब्लैक ब्लैक ही आ रही है। मैं तो खुद ब्लैक से थक चुकी हूँ, देखो सब ब्लैक है यहाँ पे, black black black. क्यों बताओ? अब भी ब्लैक पहनो। Peit ngi peit bot mynta phi ïohi. Shinsen आएगा 3 बजे। 250 रुपये। थोड़ी देर बाद भाई जा रहे देख ले रहे हैं हम। Peit ngi peit bot phi la ïohi. Kane arngut ka ïa peit bot phi tu. Palki. और श्वेता कार्टून देख रही है। और नहीं, और मुझे बोल रही कि मैं कार्टून हूँ। Kine ba mut chips. Nang dih kopi. Ya, ji. Ngi dang ïa get ready namar ba ngi mut ban leit kai shabar shiphang namar ba i miss i ong ba lait khnang phin ym ïa bor te ban phi kwah ban thiah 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 te kane sia ngi kwah ban leit kai te ngan shong hangne marwei ngam nud re te nga hap ban ïa leit kai lang kane sia. Te ïa ready. Kane arngut ka dang ïa ready. तुम भी हो जाओ। मैं भी करूँ, हो जाओ, ready हो जाओ। Ngi la mih nangne, ngi la mih na ka hotel te mynta ngi wan sha shabar. Te ha shuwa ban mih ruh ngi hap ban pan jingbit shuwa na ki nonghikai, ym ïoh re, te mynta ngi la mih ngi la ïoh jingbit, te mynta ngi leit noh, ngi leit peit kai hangne hajan haei kumne, te to kata. Ki long kumne. Peit nga phong na slipper. Ïa i ba u don u hati. Mynta ngi dang ïa dep shon ïa kane. Nga khlem ïoh ban pynlong vlog shaphang kane, ngi dang ïa dep shon dur shaphang kane. Itu ma nga, tu Shweta, tu Palki. Te peit shane ki ïing kiba long kumto. Peit nga dang dep shon ïa kato ruh. Te to ta guys. Te ki arngut ka poi shakhmat shakhmat. Kane tang ba hap ban siew pisa te i win pyri, te peit tu ka jaka miat bha. Jaka miat bha. Tang ba pan dor ka 40 20 kumto. Te em pyrshah leh rung eh, te la rung eh. Khlem rung re la shu tan dani kan dip kan set kumne. Mynta ngi la wan ai. Wan ta wan. Jal Mahal. Jal. Jal. Te ngan pyni phi kaba kata ka Jal Mahal kaba long kaba don hapdeng jong ka wah. Te to ngan pyni phi ka don. Wat te ka long kum ki dump site kumto phi khana har kum ki huto te to. Ka long kum ki dump site ei kumto tang ba hapdeng jong ka um kumto ong ka don ka ïing kaba long kum ka Mahal, Taj Mahal kumto kaba long kumto hi, khein ba long kumto hi. Te ta ngan pyni phi mo, balei ka dur jong ka long saw ne. Peit kane ka dei phi i. Kato ta ngan pyni phi tep tep. Hangto ym don ei ei re. Kumne ka don ka jaka ba long kum ki dieng kumto. Te nga pyni phi ïa kata ka Jal Mahal ne kaei kumto. Peit nangne phi i. Peit ka dei kane, kata ka mahal kaba don hapoh jong ka um. Phi la ïohi. Namar ba la dum lyoh ong shane ym da shai bha shuh tang ba mile re mo. Peit. Ka mahal. Guys, mynta ngi la dep ban shon dur, ym long re ban zoom namar ba ka la miet. Te ym long re ban zoom bha, te to ym lei lei re. Te mynta ngi la dep ban shon dur, te ngi la dep ban ayu, te ngi leit phai noh shapoh hotel namar ba ïoh ngi duh ja kumto ïa ka ja ngi hap ban prepare hi tang ba mynta miet te nga tharai ba kan don ka dinner, ka get together dinner te tang ja peit mo. Mo. Ba hapoh Rajasthan te ki bun ud bha, namar ba dei sha tourist ïa kumto, bun ud bha phi la ïohi. Camel. अंदर गाड़ी आ रही है। गाड़ी आ रही है। आती कैसे रही है? हम हैं, पूरा है। हमारी घूमी घूमी हो रही है। हो रही है। चलो। So finally guys, ngi la poi biang ha PG, la thait bha tang la tip cup Maggi wei, pisa la lut. Pisa la lut te to ne le re. Mo. Te mynta ngi la poi hangne, te mynta ngi la ïa phone number 5. Na kato ka phone landline. Te na kato. Oh, open karo, open karo. La poi ka um, ngi phone na kato ban poi ka um. Te mynta ka um ka la poi. Lock to kholo. Te ha ka um ki ong ba ki donkam ka um kaba hap siew pisa ne kaba khlem siew pisa ne. Te ngi ong kumne. Ngi kwah ka um kaba khlem siew pisa. तो पानी दे दो मुझे, एक दिखाना है मुझे। Te ngi ong ngi donkam ka um kaba. दो बॉटल दिए हैं। हाँ। Te ngi ong ngi, मांग बता हमने ये रहा। Te peit. Without chargeable. Ïoh kane ka um kaba heh, te best ah. Te ba mani le re ha. Te ta tu jong nga ka thuh bha namar ka don ka light ha khlieh jong nga beit te ta mani. मेरा यहाँ तो rupees 30 लिखा है। I kiss a sweet. Baroh shuh. Em kane kawei ka paralok iba sah lang hangne mynta ba im. Pas. Te ka em tang marwei shipara, ka em para re em ba re. Te ka kwah helmet do, kwah para sen. Te ira ba kane kawei kam shu thiah lang beit hangne baroh arngut de. Te thiah hangne arngut de ka chet usi ka sa ta ki three line. Te haduh tu te ong kane kawei se. Kumne phi da kwah phi shi longkong da kwah phi shi em para, kumne se ki para shi thiah beit. Te ka kong hap ban chet ban tu ong kumte. Te kwah para shi para ong kumte. Kan ïa pun sa kadit. Te guys, mynta ngi phi la ïa tip ba duh mynnin la ïa ynda ngi la dep wan kai ngi la ïa rest hangne hapoh jingthiah, mynta la 10 shiteng kan don ka meeting ka jong ngi bad ki nonghikai ba kin ai briefing ïa ngi shaphang kaba lashai. Te mynta la 10:15. Te ngin ïa leit noh shapoh namar 10:30 thik kan don ka briefing hapoh restaurant hapoh namar ngi sah hapoh hotel. Te mynta ngi hap ban leit noh te dep nangtu ngin wan te ngin thiah khnang ba ngin khie lashai dang step mo. Let's go. Te guys, mynta sa la don hapoh. Te la ïa ap ïa ki nonghikai. Namar ba ki nonghikai kham slem te mynta la ïa ap ïa ki nonghikai dapat. Te to kata ngi sap ni shi baje phi nai la long meeting. Meeting la dep. Lashai hap ban khie 4 baje. Te. चलो यार, पैक ही करने को, पैक करना है, बुला चलो। Te guys, kane ka long kaba sngewsih bha, ngi dang attend ïa ka meeting phi tip. Ba ha ka meeting ki ong ba ka room long jynjar ne, jynjar ngi ïoh room mynta te. Oh, बस, दो दिन वाली बची हो। Are. Guys, kane ka meeting kaba ngi attend mynta ka long kaba worse bha. Namar ba ngi hap ban change ïa ka kamra namar ba kane ka kamra ngi la ong ba ka dei ka jong ngi tang ba ki don ki briew ki la dep book lypa te lashai ki mut ban wan noh te ïa kaba lashai miet ngi hap ban thiah na shajrong upper floor, third floor. Te ïa kata ka room ngi hap ban shift hynriew ngut keiñ, ka room kaba heh kumto don jingthiah ar tylli kumto, kawei lai ngut, kawei lai ngut. Te hynriew ngut te hap ban ïa manage hi mo, kam dei ruh ba suk. To kata guys, mynta ngin Guys, mynta ba ngi la ïa don ka jingkulmar shaphang ka kamra namar ba i miss i la shift ïa ngi ïa ka kamra kaba hap sah hynriew ngut. Te mynta ngim ïoh shuh ban sah tang lai ngut. Te hap ban sah ki ïa kiba hynriew ngut te mynta ngin ïa shift noh bad kine shi ar ngut. Bad itu in don sa iwei. Te to kata guys. Te to kata ngin sa kynduh pat ka part 2 guys, bye bye, love you. To you.